Para log ba i nga padyang subhay pi sasisin siya kanega DL bat SL channel. Hakabidi bat kato kat ne kisi ki balalek no nga sngew kumen bat nga sngew tenat ne hadu kata-kata banyo i ya ka jinglong slur nang ta ya ka jing tresitom jong i MP Badon Burom jongi ita i Sar Dr. Ricky AJ Sengkon. Hakabang yo i nda ka mensim ke beslur ila yang ila kren ila dawa ya ki ki mat bat ki jura na banta ke jingdon kam hakabaide bat kane ke rikasi ba i ke jongi ndang kat to kane si bla lejru ngalayo i ba ngalayo sngo gi ka kubor hakaba da ka mensim jong ka jing slur ila lej ban ya kendu ya u Amit Shah ubade na uwe u minister jong kane ka Sorkar BJP menta kiba sensyar ya kane ka ri India jongi barok ka we kata hakaba rengkat bat ka jingtho ilalit ban kundu markmat ya au Amit Shah bandawa ya kaneka ILP namarba i MP jungi i sngeuthu sai kedar ba kum ka jaj bendriu ko barit pat hadu kata-kata kadon kam ngi hadu kata-kata bangin yo ya kane ka ILP ken kenang bangin yo ya kata ka jingeda ka bapura lengba kita ikendon an kiba hab ban trekam hapo jong kane ka jela ka ba i ke jongi kumba mangi kipat bahiro baro-baro ngilaya angnut bat ngila kwa dik hadu kota dasi syala da kanika ILP kan wan urlong bat kan trekam no apo jong kanika jela ka jingi ka jimentohi ka dei yanga bat ipi kiba syong kiba sa bat kijai bendriu kibarit pat hadu kata-kata kadena kata-kata kolong betul kami hadu kata-kata ken banginya yo ya kanika ILP bali bangim yo ya kanika ILP tat hadu menta kadau ko ban kong hinga yo iba kamtam ki nong ilam ki ba mensua ki penton kami ka tang hakapor baki yalap election ki kwa ya ka ILP tang hakapor baki yalap election nang ta ki penton kam ya kan kentin ILP tang ban pengop lane ban penbit ya upan ba Henry kama nadu ka mensimbat ka donut ka jongki kim don ka jing trang ka jing sliang ban trisitom na banta ban penyo ya kane ka ILP Henry tat hadu menta hakaba ngilayo ya kene ka seng BPP bat ngilayo ro katok ne ki MLA bat ya MP bat ya ki MDC ngiyo isya ba ki don ka mensim ban tresitom ban penyo ya kene ka ILP kam sem kut sya tang hapo jela jing Henry hakabidi bat kiwe ki nong ilam ngayo i ki kwa bat kakut no tang hapo jong kane ka jela ka jongi ki kwa tang ba kim kwa ban tresitom bat kim don sisa ya kata ka jing trang ban yo ya kane ka ILP kumong mene ki pendon kam ya kane kentin ILP tang ban pengop lane ban penbit yo pat ba lane ki pendon kam ya kane kentin ILP tang ban yo job ya ka election ho ni ki pat ba ru de ban sutu sin persang license persang kan nom la ban long Henry ka ka bang seu tonat ka long ba lengba kini lengba ini MP jungi iba menta ngayo i ba i don si siya kaman simbat itrang hadu kata-kata ban bakane ka ILP kan wan urlong no bat kan yo no ban trekam hapo jong kane ka jela ka jungi da kane kaman simi kumbala terang kumbala siang hengkat bat ka jing tresitom lempep sisin kasi kan wan urlong bet ya ka jing sliang bat kata ka jing terang ka jongi dari kumbang mensong kumulong mene ngiyo i ba kisi sotenat ban penmi ya kentin ILP tang hapor baki wan yalap election haki sinong kitau kadai tang kata lane haki madan lane haki jaka madan madia badon kipat ba hakapor baki yalap ya ke election ke jengki anda ladep nang tu kila job kila form ke sarkar ki klet no kumta den kata kadau pa dalile ginam yo ya kane ka ILP Henry jina da omde kumta lakat no pus nem su ngila kwa ya kan ka ILP kamtam nadu kapor bang ngila yo ya la ka jong ka jela ngila sedang ban kwa ya kan ka ILP Henry tat adu kapor ka pamantaro ngimpat yo ya kan ka ILP bali namar ba ngidon ya kita kinong elam
kiba sumbang ban keren ya kini ka ILP tang hakapor baki yalap election anda lakut ke election kila job layak sangap no jar sulit dawa pendep rukom supa tang ICT ba kendiat ikan sulit dawa ILP saya kelak ban long kata kat bom pat yo yai dawa ken santli kisnem pio ban sensyar ya kan dikari kasih biji kamut lakum dok no hapo santli kisnem daki hajar kiji kasiti daki hajar sinken pide ban le dawa naka sorkar kemi hangta mangi kipat baru ngin yu iken ya kata ka jing sliang ka jing trang ke jongpi ban penyo ya kan ka LP Henry pim don ya kum kata ka mansim pisu kunang ban klei tang hakapor election ka den kata ka daw ba dalili nginom la ban yo ya kan ka ILP te ngai ke jing kublei ya kinong elam jong ka BPP da sisa wal ada kampat urlong hakan ka por ka mamantaru mo ngai iki don sisa ya ka jing trang ka jing sliang bat kida tre sistem hiru kumno ban penyo ya kata ka ILP de na kene kadaw bawal ada ngalong upat ba oberit tamru habang yo ya ka jing slur men sim ke jungki ya ka jing don men sim ke jungki ba kimat jing dawa ki de ban wan urlong hapo jong kane ka jela ka ba it ki jungi ngas de ban Christian bat ngasu de ban Imen sim Om ban yaro ngam ju yaro ya uno bro hanga simet hi ngam ju yaro ya kino ki bro Henry ya ka ke bangas ngau ya hap ya ka ke bangas ngau dei nga Christian bat nga Imen sim nga klem yaro Henry ngam ju yaro yeno lada pilek bhakan do kanoro nga ngam ju yaro ya bro mu Henry nga Christian bat nga Imen sim pi daki kentien mu kata ka dei kajing ngau jonga simet namar ba kajing yaro hi ngahap bet ban ai syau bleh mu bat ladang ayro kibriu ngoseu bang ayro arsap kata gede ka jing singau basimet ka jonga mu Henry ka jing yero hi ngam ju yero kibriu ya kino ki bayelam babha ya kino ki bale babha ya kino ki badon sisa ka mensim banya teli ngaya kersan lem ngaya Imen sim lem bat nga kloiro ban but ya kanuksa jongki bat pendem hakmat jongki no ki parlok ki badon sya ya kanuksa ka banga kloi ban but nga kloi ban pendem hakmat ki jongki bat nga kloi ban but ya kanuksa ka babha ka jongki Henry ban yaro te ya obriu te ya no ru ngam ju yaro bat hanga kane kentin jingero ngamla ban pendon kam ya kibriu ya kane kentin jingero nga pendon kam tang hakabede bat ublei mo bodon hok ban yo ya ka jingero nanga bat nangi kibriu namar ba detang ublei ubolong ubakraw detang ublei ubolong ubastat tam detang ublei ubolong ubasempang tam detang ublei ubolong ubaklanbor detang ublei ubolong ubakli nalor ki bakli kadin ka daw ko detang iu ban yo ka jingero nanga bat na baro ki benriu ki ba ulatau Henry ya kan kentin jingero hangai simet nga pendon kami ka tang hakabai dei bat ublei bat ngairo tang yo ublei kata kadai ke hakawai dei bat kajing yero komolong ipi mene Henry ya ke babha akloi ban bud nuksa na pi akloi ban sim nuksa na pi namar ngar ngolong breu badap tang daki jing duna la kalyang jong ka jing stat jong ka jing simpang ru yo lese la kalyang ki ru ngadon kame ban bud nuksa na ki we bat ban pule na ki we kam tam ngapule na ki briu ki bakloi ban yalam babha ki bakloi ban yaj bet ki ba it ya ka hok ngakuloi ban but nuksana kita ngakuloi ban sim nuksana kita om ban lek sarong halade ban lek banang batip kata dalili nganom sultanat bakan yo ban sensyar hanga Henry ngaju sultanat ban sim nuksana kiwe ban pet nuksana kiwe kamtam kita kamtam na kibriu ki baju it yau blei bat ki ba syakri yau blei bat ki banget yau blei bat ki badai kibriu ki bariu blei